Shubor nakaslem jong unongsan hima. Teng kejonga kadai Larry Suciang ngaruh ngadai way naki nong pen film kasih ki bala khamrem bat suang na menta kasni ngi yawan hang de ka tim jongi kawai ka film kasih ka batmai ya ka ba on suppletion hi haki cinema hall ya ka bangila ai kerteng ka film komedi jonga tengila yawan borok way ka tim bat haki de gisgi ki pandang wan ro kin sadon sa katu ka dengut ka tim ka jongi hi te hadin bang ape ya kane ka film kumuway na ki nong sna film ngaro nga suyo man sembat nga so sarong siya ban yi baki nong sna film ki khasi ki jongi kim deshu ki basadin ha ki line technical mo ko man suang na nadu karukom act ka joki nadu baki frame ki plot ya ka story bat ju haki jingruai nadong sedong kala ibiang lo hoi badong 100% tengin patla namar bitip hi ki crowd lani ki pai ba jongi ki pit film ki duna kadba ka jinglut ka jongi ro ngi haban squeeze kata ka budget ka jongi namar ladangi pelut ka pisah sipun leseng ila bani compete par kiwi ki film jong kiwi ki jela kumki Assamese ki Bengali andrai ladangi pelut kata pat ban cover kata kalong ban recover kata ka pisah kalong ka bae namar ka population jongi ni duna te lada compare ka budget ban ka quality ka bang ipek dai nga lut ban ong ba ngila kham tebit mangi bani kiwi ki jela haka film jing im kadai ka ba ai jing sneng tam kini ki khun ki jongi ki kme ki khpa katno ki treshi tom man pen he pensan ki khun anda ki khun pat anda ki lapit lapiang ki lanang lastat kim nyo korshu kim kan mau shu kata ka jing sha shi tom jo ki kme ki khpa te andrai ka jing sneng ka ba haka ba kut jong kane ka film nakaliang jong khpa ong ba katno ngila ele shi tom ban penang pen start epi andrai phi pat epi pen jinjar pi torture pen ban yengi pim perkhat long na kumne plan ki siu kelia te ka ai ka jing sneng yang ngi khun ba ngi ngim dei ban siu kelia kum ba pen i ha kane ka film jing im ka rei ngi dei ban long hakapor bagi kwi bagi kba kila no karta kila temen gide mangi ki khon ki badlong buding du badu sandu jongki akne ka film jingim te katum ka jing yi jonga kalong ka ba itana ado kata nomor ka jingim bite kadon ka jingim ka ba sobha kadon ka jingim ka ba sosi kadon ka jingim ha ka jing long spa long han kadon ha ka jingim duk im jinja ka ai ka jing ka hado kata de kane ka film ka ba pen i ngim de ro ban ya ibeng na ubaduk sha ubahe na ubaruspa na ubaduk kadon ro kata ka message na ka banta jongi ki pai ba ngim de ban ibeng iwe kalau ka film ka ba ai jing mut sha do kata dengan kerpat ya ki pai ba ki parari parajat jongi ki baju ai je Christian ya ki film kasih sobha ban ai ke jing Christian ka ba pura ya kane ka film jing em bat ling ba ka jing Christian ke jongti kalong ka jing ai men sim na ka banta jongi ro ki ba ngidang don ka jing mut bat ka ba ngilai ai lenti bat sna film te kane ka jing Christian jongpi kan tiu ya ka tin kasih ka jongi sibun kinong sensar khadar ki ale ban benrung ya ka tin kasih jongi sya khendet bapra jong kariti sensar jong kari India lada mangi paramangi nginum ai baka jing Christian ka tin jongi kana kiu kana ngiai seno ke kat boy kata kathong teng kwa ba pen pau sipi baka film jongi ru ka film komedi jonga mentani wan ka lim jong ka tim jongi borok ka wai bangi wan ban ai jing Christian ya kana ka film film jingem te ka film jongi mentang ya long ready na dong sedong ngidang ap saka sternot na bo hati bangin pen i pai ba no te ka film jongi kan dia setu kendiat sepangka film jongi ka kome jonga klempep nangi baro kane kentin kome nginum lalai ladangi duk kome ladangi spar kome ya kane kentin kome ngala sim kum unong tho ya kane ka story ngala sim kane kentin kome kadon ka jingmut na ka banta ka jonga ba ka jong pi baro ya kane ka story ka thawe ka wei ka long yeng ka badok ka badon armut ki khun wei kan thai ba wei sunrang ba kadon ro ka masjid sibun na kaliang kasong kasong man nakaliang kasong kakalajay nakaliang kajing im babha jing im basneu kadon sibun ki masih nak banta jongi dengan kerpat leng baga jing ye jongpi ya ki film kasi ka kermen baga ka film jongi ru kanong kajing job bat leng baga jing yai Christian jongpi baro kinong sna film kin yo maksiat karena te kolong pasong tunan kolong ka don jugat nama ba man obat priyo tingi don nakajong long nakajong jing ye nakajong jing sim jing sneng don jing kolong ba kum mangi dikun ide ban dangi long kumnu kme kpa ide ban dan kata ka jing ye
Film James Bond cái pen kalau itu na kalau kada hipat kalau susi untuk nama bisnes itu kalau jong jong kimik pa kiba mahi kisam kucingnya baru kita nak kucing syam na banang tahu na banjir iwe ni baru kita nak tiap yang nak ka jingga kita nak ka jingkran kita nak ka punya baru kita nak ngam na banjir iwe